Unang ilang bakli do jukri Iran. Mojtaba Khamenei. Ula ong bakri Iran. Kadang ipteng man Kristiyani ka jingkun persyaya kri Israel bakri United States. Da ka pabuot ikalinti jong nang ilang bakli do paningkong. Imam Khomeini berkupau jong Ali Khamenei. Haka kubor jong Sheikh Naim Qassem juga Hezbollah. Khamenei ulai ro ya ka jing snow ka jing iet baka jolong shirham belapen i dagi nangale juga Hezbollah. Da ka bayro yu Naim Qassem lot hoy gini ki kintin. Da ka ba ai ya ka ei ka banga tip syapang jongpi. Nga kermen ba pin pentut ya ka jing tmu jong nong shun na zion. Ba sashisien pin wara ya ka jing sma joko buram shiki priyo ki ba iet joka Lebanon. Khamenei shimlai isu nadu plastang ya katama aka arpu pratrik joprai rempang ki he jokri United States bakari Israel ki nget pula mensaw berbure yara dia aka jaka ka basngan lapan mi katukan ni ki jingkran pajba nadu ketika por ki ba puli aki television jokari henry ka jibomdan jogu nakamat ki pajba lapan mi ki kubor lamler syapang ka ko yakya baka jaka sa ka jogu haba pensangia ya ki jingken jing dia Uway nong mikmat jukri Russia, ula ongbo Mojtaba Khamenei, udan hapokari Iran ini. Unong mikmat jukri Russia hapokari Iran, Alexei Dedov, ula ong haki lapatai kubor, bo nong mikmat bakli do jukri Iran, Mojtaba Khamenei, udan hakategari hi. Henry, ula kiar nakapami pajba, nakidaw kiba omla basmutu. Hadu sapos nam, uniuling do nyam, Uladan mentas san penrus nam ka kerta. Ula trekam hampun halenden. Haka bor basin syaruk pau jongu. Uladan haka bor. Henry ju pau haki jaga pajba. Mentala penrung yu. Haka kerdan ka badan portam. Hapo kari Iran. Ka jingbam la ban i ka jongu. Ka badang peteng. Kat kum ka jing ong jukin nong toku bor. Ka pen pau. Ya ka jingkala joka bor. Hapo kari Islamik. Haka bagi jaga trekam. Bagi bor pahara. Kilaban kamkongsan banyak priushimen ubadan haklido dongin saya sempat haki wepat ki kubor ki ban sawan kuleshpun